Ni kadika Batesi TV. Bat pidang pet ya kajing ya keren. Markmat bat kikirtong. Sasisian pat ngapdang sobhai pi paro ki pajba ki bapet ya kanika program jungi kajing ya keren. Markmat bat kikirtong. Hakani kapor ngadon bat wei samla nang tina them ribhoy ubalapan krek nya kun ya election MLA arjar apulai nang tin po mahati constituency. Utaw samla badan bat ngamanta de Dr. Everest Mersing. Napdang sobhai pi ba syakani ka program kajungi banyo ekren yaki mat kinong rim be pi lapan krek kum kartong uban ya kun ya kanika election. Haka beneng kong nga karpat ipi papin pen itu syam mai aldi lesegi pet ba kimpat dayo i ipi. To kublai shibun ba kublai ro ya ka channel jumpi bat ya ka team jumpi bat kham tame ya ki pai ba baro jong ka jala Meghalaya jungi bat ka Mahati constituency ngade yu ba Everest Mersing napo Mautari Thayang ka bahap po ka Mahati constituency ngala pendap ni ki jingpule junga nang te napo Little Flower Higher Secondary School Maubri te ngala pendap ro ya ka PUC na po Christ College kabang itip menta Christ University ha Bangalore ngala pendap ya ka Bachelor haka Philosophy na po Vishwa Jyoti Don Bosco College na po Karanapuram ha po Warangal Telangana nang ta ngala pendap ro ya ka Bachelor haka English Literature na po Kakatiya University na po Telangana te ngala pendap ro ya ka Master of Social Work with special focus haka Disaster Management, Community Management, but kumjuru Women and Child Development. Te ngala treiru kumu nonghikai kumba nyusnam hangte hapo St. Francis Higher Secondary School Umbir hapo ripoy. Te ngala yolat bantrei shipor kumalais namayay hapo Jaintia Hills East and West Jaintia Hills kumu senior academic mentor rangkat-rangkat bat ka DI office na ka education department te nyala yo bantrei kumu project facilitator jong ka way ka organization ka bakerteng not on map hapo Meghalaya ban promote ya ka ecotourism nang ta ka village tourism khamtame ban empower ya ki longkami bat ki young entrepreneurs with regards ya ka tourism te menta ngalong ru kumu vice president jong ka party BJP hapo ka jala Meghalaya Kai ke ba penong pada fi mo bandrong sakani ka politics kajing terang jonga ban syakri ban penek pensa ban penroy ya ki jing don jing em jong kemariang jong ka dong ka than ribhoy khamtame ki bang yo nak mai mariang hapo kaneka them ribhoy jungi bangin materialize ki katak dai kubah khamat ke bamut nak benta ki nong rap namar ngadai kun nong rap te kebaar kebanga kwa pelat ban le AA nak benta bangin improve ya ka quality education hapo ka dong bat ka than jungi but ka special focus ka baka NEP National Education Policy Arjar Arpo ka ba ka sarkar hadelhi haka jingyalam jong Narendra Modi but ka department hi jongki bang UE ba ngidon ka man upgrade man update ya ka education policy haka jela jongi te kata dai ka way ka bang trange bangin don ka quality education khamtame hangne hapo riboy jongi Mahati khamtam kabangidang don kam sisha ngimpat don kini ki educational institution ki babit ki babiang kat hadu menta wat karibhoy ngimpat don ki college ki babiang te kata ko way te kumbaya long lem ki way ki candidate lane ki way ki party ki ladon laki jong ki manifesto laki jong ki mandate ki ba each and every individual candidate ki kwaban le te ngaru matrang ba ka healthcare infrastructures nangta ka road and transport kariban biang kumbang UI hang ta mau hati pinda
jadi sisa kayat kayang pinom nang ban keren dan ban angro nomor belai kumbang yui haki social media kejing ya keren jong gibreu la pau nambai setang kata ka surok mau hati te kaba kam kongsan hingi don kam ban upgrade kam tame hakabaya dei bat ka yo ka kod jong gibreu lengba karep karyang kababit kababiang but ki healthcare infrastructure ke ba kumbang yui mau hati menta ngimdon kababiang tang ka we ka CHC ru ngimdon ngidon ru tang ka we ka PHC kaba ngirang don kam upgrade susu ika ti dangbun ki bangin saya keren okay ka ele se kadau panlong fi mo banjit ya ka seng BJP ka jingjit jonga ya ka seng BJP kumbalong mentang UI ba ka parti BJP hapo Delhi kala sensyar prasnam mentah kala yach khamat but khat khandai tili ki jela hakalengari India kila yo mo ban sensyar ban trei ban yu ish bon bah kini ki developmental scheme ki social welfare schemes but karoi ka par shagi wei ki jela kumba ngayu i lagi jongi khmat habanga pule sha Delhi sha Bangalore sha Chennai nang ta sha Hyderabad but sha ki Thain sha Kerala ngiu i khamta me akitu ki jela ki ba ka BJP kala yo ban sensyar kala yo hi da holiday ban bad ka bor ban pen urlong ya kita ki scheme ki ba Prime Minister Narendra Modi ulale bat kum juru kini initiatives ki ba bun ki latre ngi i ba ka jela Meghalaya ka don kam ya ka double engine government ka bala ban long central bat kum juru hang ne apo jela chungi kam tame ka mahati kum ba pilatip ka de ka ba la sadin shisha bat ka bayar shisha ban yat let's say license sausngi nginom la ban pendap ka te ngidon kam ya gane ka parti ke badon central bat ka ban don ru amati bat ka ban don ru aneh jela jungi kumbangi la yo ban khet ya ki so jong jingker khu dagi skim ki ba kane ka sarkar kala dep initiate kumban ong no ka Sukanya Simriddhi nang ta PM Kisan ka Ayushman Bharat health insurance scheme ka bakila ai nang ta kini ki PM Awas Yojana but bun bahagi scheme ki ba ni yu i mo bakila shim tengah sengau ba ka parti BJP kadai ka wei ni ki parti ka babiang lada ki briu nak ni ka dong ka than jungi nak ka jela jungi ba ngin pai saka bangin sung thu no kuma sung thu ki wei ki jela kaba persya bat ngi hakmat menta kadai kaba kumangi pe ye ka yit kadai ka asam ngi i ka development jengka haduk katu kalong Henry ka Meghalaya ngidang sadin haki babun kiliang kam tame ka Mawati constituency tadai nak takadaw nga kerpat bat nga ku ahiru baki paiba kinya phailem bat ngin yait daga ka parti nomor ka parti dei tang ka uniform Henry player hi de hubru lejong de hubru jongi hinang ne bat ka parti BJP de ka parti ka ba believe in neoliberalism conservatism bat sakaway ka baong ba integrated humanity ka ba ka perkhat ba te habukut di kiwi ki parti ru ki persyang bantre halor kita ki points te ngaru nga kwa hiba ngintre ha kata kurkom ka parti imat long kata ka uniform ka bapipong Henry ka donut bat ka mensim ka polisi ka bangide bantrei ka dena bantau paiba akhmat namar ba kumbang ayu i ka BJP ka long ka parti ka ba onggumne nation first party second and self last te kata ka bang asngaw tenat ba te kumbang no ka development ka mood for all te kane ka parti ka ai nga ka platform ka bangala ban syakri kambha lang ba kane ka double engine government pi dang thamai trai politics mo dang su rong na ko nga ka san berthai tak filarung ro ha kane ka sang BJP hai ka sang ga ba baro ki kan tho kum ka ta ka sang ba le persya ki kristan ber ki mai par ki jing kan tho
cái lệ sinh ba pin lệ chụp baเป็นสุดหูอยากนี่ก็จริงชากันท่อจะก็ BGP PE lada dei hakno ko partiru hak politics I kamat sa politics Henry hak jing sngeu junga ngaru kumu wei na ki samla bola pule berbolong ru utau samla bola tip kendiat ya kan niam garukom mala pendep ru ya ka jing pule filosofi mengong du meneh ke introduction nang tai ka theology ru tengah sngeu ba kumu Kristen shwa bangin kedau keti ya no re ya no pet kene ke semrek keti jing kedau bon wahingi ngadala de ngayo latban pule hapo Bangalore Hyderabad nangta hapo New Delhi hapo Kerala Chennai ngayolat bandon bat ki Hindu bat ki Muslim bat ki Zoroastrian bat ki ki Jainiam bat ki ki riru abang ngayo kendo ki perlok junga na keleng ka perthai kidon ki perlok ki perkelas junga na po Tanzania kidon ki perlok junga na po South Africa kidon na po Germany kidon na po Mexico na Amerika ngayo iba wada kita kiri ki bala ong makiri Kristen Henry kasyong haway pa way bro tengah halade nga syu kerpat di pa iba kela ke bamut im syua ke im Kristen ke babah syua bangin kentho ino lada manga mapingi imba kum ki Kristen ngatrai kanom long ke babah yap keli bah bale kita ki Kristen ki sya lebeng kumbalalong hapo ka India jungi wat Mahatma Gandhi ru uik ba ki Kristen upule bahaya ka kot Bible jungi ki Kristen Henry uisi pat ki Kristen dena te Henry ngan ong tanggane bahoy yo lese ka jia shakine kitai haba ki long majority maki stai te menta nga kerpat ki briu jong ka jela Meghalaya jungi ki balong ki Kristen wat ki bompat long Kristen hak jaka bangin kena ailat yang igen ki Kristen bangin don ha gane ka parti BJP bangin yo ban ya trelang bangin yo ban syong ha gaju kami la rajia ba kano ka jing shala ben jong ki Kristen yin ya side lem gen yin ya keren lem gen namar ba Prime Minister Narendra Modi uong ko kentin la rajia kano ka jing shala ben ki Kristen la ne ya kino ki jai bin red pan hapo ka ri jungi kibayai like na constitution jong ri India te ngi haban penstom iki teladang bakla kijing sha la benya ki Kristen adu gi senam gi beladap kijing sha thang jong Graham Stein bar ki khun jong kijing sha la benya po khandamal nang ta hang ne Chhattisgarh men ha ganeru le se ki briu ki wei ki parti la ne ki wei ki denominations ki bahap deng ki Kristen ro ki padon pi kijing yatli te kadon kajing yakhi kajing ya kun pramangiru ki Kristen ten rengi de bansung thu namar ngaken mau ba nyi ki briu ngi don la ka jong value la ka jong jingej la ka jong jing long jongi teng ka jenjar bangin pansung thu iwai pa iwai henrei kum Kristen ngi don ka kamram menta ba khamat ide ban bu kata ka jing id mar kliang ka jing yamap ber ka jing sung thu te kumnongin pen sung thu iki wei kela ka bamut bangin kelaru nala de nala rempai nala ka dong ka than jungi ba ailat ya kene ka parti jungi ru ngin taste ken ngin mat ken ya ka la da ka long kumangi mat ka mlu la ka sini ka thiang la ne ka blat bangin tre la da ngi ki Kristen ki leader Kristen kin don hang ne ka parti ngakermen bangi la ban pen kelai ke jumut jemperkhat jungi niu I hapo Manipur ni I hapo Mizoram ka jela Mizoram lele ka don hadu prapo new percent 0.4 lene 0.9 kidon ki Kristen te hapo jela Nagaland ro ngidon kumtahi prapo 100% plus ki Kristen Henry ki MLA nang ta ki MP kidai na ka parti BJP bat kidai ki Kristen ngi ka roy ka par ka wan te Henry ngi hang nero ngi don kamban ailat ngi don kamban ya trelang namar ba la dai Hindu la dai Muslim la dai Kristen la dai Sikh ngi don kamban long one part of that integrated humanity
ngi don kam ban tray first ka bai dei bat ka bangi ong humanity first te ngadal dei ngasnga ba tong ini im ha ini im lang kum ong ka Mother Teresa bukhui kong if you are a Christian be a good Christian, if you are a Muslim be a good Muslim, and if you are a Hindu be a good Hindu. Te tang kata aku abon ong ka kubor sigi wei ba ngim dei ban keno ngim dei ban ong kumno but ngi kermen ba ka parti BJP kan salong do long senam ha jela jungi ba mangi kilidar na kene ka kan hun Kristen ini terilang kan bat kiwei ba ini thau ain lang ladang ini keren sepang ka mau hati kiju ang baro ba ka mau hati ka dei basadin pi pedang dem na kalian je pi kumno sosnong jang mau hati ba mau hati ka sadin wala da kalong ta balai kumu nong snong jong ka mau hati bat ngai hi nadu na snong la de ro nang tai na po mau teri haba phai tang ka surok chwa ka jaka sumar ha ka kot khia ka jaka pule yim don ki babiang ngasngo ram bani thu shpi baro ngasngo si bonang jaka thok sama trik kat ka mau hati constituency ka peladon life prahajar pras pa life way ngut kinom thebot yim padon tang arlai tili jika to sama trik ka jika sumar ngidon tang gawai ka PHC om ka CHC ru teka surok le nai keren pilai ki social media ka surok mawati om syuk ka surok kan rei ki ong ba om syuk ka surok yat kali kan rei ka surok muj ya nomar balai bom don kita ki kinong yalam ki babaha kinong yalam ki bapiang kinong yalam ki badai na ka tu ka dong ka tan ki basung thu ya gajing jong ginong mawati te kumba piong ngakubur ba ba mawati kadang sadin sisha bat balai ke sadin namar ba kalong siya kabayar ba ka dayat saus ngiru kumangong hi ba nginam palaban yat ladangi kwa siya bentur ke mawati ngidon ripusan tali ki pooling station sispasan penyo plus kisnong te kalong siya ka namar ba kayar te kamau hati kadang don kam siya yaw unong may kamad uba syampang uba tibru tiblay nang ta uba sungurit uba sungtu kam tame ya kimat ki jura jong kinong mau hati ki uba day na katay ka dong katanyi te ka kimat ki jura ki bah kamat ki bang don kam mau hati mentah kabanengkong hagajing pet junga kumukunong rap kadai bangin upgrade ya ka rap kriang bangin day ban penlong ya ka kumulong si kiwai ki jela mo bangin rap ya ka sustainable agriculture bangin le ka regenerative farming bangin le ka multi level cropping ban ngi day ban encourage ya ki kinong rap jungi hang tai bakim day ban long tang ki cultivators lana ki nong thung henry bakin long sisa kita kinong rap habangi ong nong rap ngidai bandap kan ye ke bangi rap henry hama hati bad haka thong haka dong ka thanjungi ka thong hi jong ginong rap ka long kumne bi rap men sngi bam no men mit le se tang ka kam belas ngi henry ngidai ban long kumta ngidai ban bu ka thong kumne gen bangi dai ban long ginong rap ki bala ban psa da ka bangi rap ke namar ngidon ka kendau ka siap ngidon ka jaka ka basbo bangi bread no sumbai long lut tai te ka baar ka ba kong santam ka dai ba ngidai ban upgrade ya ka education nang tai kumba ni ya keren hibor menta ka national education policy jong ka 2020 ka ailat bai ni namar bakadon ka special focus jong ka khamtame bangin introduce ya ka vernacular but kini ki skills ba pair ka ba kano ka jela ka nang lane ka don ka ba kham kerpang nyaban introduce ka nyaban penjanai ka tengah try hamawati ngidon kamba ban upgrade ya kene ka culture ane ka arts and culture ka baki ki briu ki besong hentai kumbang yi hakaput ka tem ka ruai ka siau te kini ki kam sericulture ma barki horticulture ki bangi la baban le hentai kam tame hamau hati ni ka shnong kor hadam nadu nang nena po so lai ter shadu siang mayong da ki pau tu li ki shnong man la ki thluyeng ki don bet kene ka traditional best practices jongki kumno bakin
thir ya kusai rendia kumno bikin tanya ki jain rendia kumno bikin le kini ki fabrics beper baki le eco friendly tehenrei kumbang ayu i men hakine ki senam ki baladap baka umdan diwan kala sya declare kum ka Erisil village hapo ka Temri boy jungi katba hakajing shisha bat kajing yai lenti junga ngayu i nadu usna marjar kat pra perbangale ka survey hak bedai bat ki cooperative society ngayo benrung haman la kisnong ngayu i ba de hak tem riboy jong ka dong ka than mau hati babun ba kini kinong than jan rendia bat ki ba le ya gitu ki natural fabric bat ki ba la ru ban than dala de ban design dala de henry ya ka nam manta la yo no ka umdan diwan na maria ya ka ne ka jing start ka ba kerpang umdan betip umdan ba expose ka te ngatrai bat nga kerman hero ba kum ka chnong kar hadam ladaki nong mahoti ki yo i kumbanga yo i mga kumukna usamlau berit tengah kuat ba kumah kor hadam ngidon kamba ya ka ne ka shlem jing tip ka ba namar de hang tai ba ki bun ba ki beri betan te ngi i ba hang tai ki rap ba yo tu rosele akatin french yung rosele mo utu jajau utu bangi shed jor ke bangi la ru ban sina wine ban proses itu ban sina candy yo tu te ya yo sing ru ba mi na gadong ka tain riboy jungi ngila ban sina kum gitu tengah sengau ba dei na kadaw bangim dan kenyo no mi khamat ubayu i jengai kumi kini ki bro ki berit and it matters a lot te ngidon kamban saindur ya ki breu jungi nang tai kumang ong ip from products into finished goods bangila ban le ai te kumba kini ki bnai ki baladap ngi i ba yo sok turun bami na riboy la kit sya asam madla proses export no syaki wei kiri syadu Saudi Arabia te belai ngim la ban le marka katai ga dong ka tanjungi ka long sya ka ba sai so ban ngila ban le ai la dang don ki processing unit ki ba per ya ki products jungi nang tai na po ka dong ka tai kamahoti le se ka dega constituency mo ka ba ki ba bun ki kertong nabar jong ka ane ki bomde sinong try na pamoti ki ju pai match thi bani election thi kai ga down se fi kumbang ong fi ki player ki ban yakun na mahati rengkat ban nga manta ngin saya don kumbang nyongut ado bekut ngakermen te kinong mahati lada long shisha ki ba start namar ka jing start jong kinong mahati bakin jit ya kinong mai khamat kadai hakne kenti namar ki layo ban jit dot baro nyongut tapi ban screen ni gini ki kertong jengi te ki layo ban yo the right choice kin bakin jit yo no baki ibit yo no baki ibiang ban ba kat kene kalangkor bat nagano ka perti kabala ban pendap penbiang ya kijing dot kam jungki bat kam tame ba kasyong haki nga IT ki kamon ka bolai luñ ba maki bakin long ka jingker khu na ka benta ka mawati ki candidate bahawat ki lawan long ki player syong haki bakin nang ban tap call henry tang way player umla ngidon kam ka ketika mon ketika diang jungki bat ka jing sempang jungki ke bakin jit who is the best but uno bala ban keren nak benta ki issue jungki but uno bala ban ya saja pu assembly but kam tame ubadon ke jingkit kli but badon ka mensim ban syakri hok but badon sya kata ka jing sngau ba ngade sya nong mahti kumbuang mapi menne ba boni wat kinong weiru kidang wan ban wan ban ya lek kayang tai tengah sngau ban ong ba kumu trashnong but kumut u breu ban ka tai ka dong ka thain na ka tai ka ri ka raj belong haka longsan mansan jong ka raj thayang tengah sengau ban ong gane ba ngidon kam dau trai om da kinong belah telada utrai u kham tip kham ba ya la ka jong ka ying kesam ya ki jing don kam jong ki briu jong le ka ying kesam jong unong belah tapi lada pi wan hang tai te usu wan ban belah em nda la yok ka bainong saphet na te dak ba burom ngaku ban ong ba
kumu MLA jungi ba mentah tangga tem jung uru umpat kot ulah haban le wat samlano kumong ba arden cepo nongkrem te ngin le kumno ngimla ban bat kamon blai luit jung uhi but let's say kala ban long ru ba ka mau hati kalong sya ka bayar teu sem jenjari bopli nomar bom dei utrai nak tai ka dong ka thain tengi pat kita rai te lada phile kumno ru lada phibe ru ngin le kumno ngi habat sa em ai ng sem le jong ha ka chunong ka thau le jong tem bang se tengi habi ban trei ba ngi ban pek no ki khamat jungi ngi ban yo i jingai no ngi ban pendon kam no kata ka jingnang ka jing start jungi kata ka bor ka sor ka ba ki pai ba kin sa ayangi bengin trei ba nam ta jungki ngini ya rangkat bat ki akhamat te kata ka ba ngaku abanong ba lada da utorai hi lada da kibriu ki kun ki tile jong hi lada ngale ba kelaru ke kemi lene kupa junga ki prasnong berthau junga kin sa ongam yang mengan trei ba te kata ki okay pi la don ha kami kai ro dei la don ha kami kai te fi I ba kini kai ki jing e ju kini kai ba bon ha ka jala state ne ki haban mi sorok ki haban thia cha sorok borosimi tu bandawa ya ka ku ki na sarkar la da fi sha jit economic mat kai ne sik ba fi la bande nam ta ki nei kai para nei kai no Sego tenat bah belong nong hikai nomar ba kedai kan noble profession te haga jing tiak surok kinong hikai men haga tu ne apo ne ha kemat sekretariat tu mo te ngaru ngalawan ban ai jing keren iki dan bun bagi nong hikai gila ring video itu ke jing keren junga belong short and sweet tang kendia de Henry ke kubur ke bang aku ban keren nak bentak nong hikai kum nong hikai ngalayo amat ya de ke tulop ke berit kumnongin pesai ki kun kumnongin pesai ke ingkasam ngile ki sinrang breu lada long nong hikai lada mio rada ketulop ko biang lada mle rele saki business kumne kumtai ki bangila bantrei halalaki yeng ki sem lang ba karep karyang ne ka kam rijing ri lene kano ka bangi trei ki bangi yo extra income kalong sya ka ba te kinong hikai ki de ki ba hikai ki wei ki ba penlong MLA penlong minister penlong doktor penlong engineer ya ki breu tengah tarai lada kinong hikai menta kin hikai ya ki breu bangin long ki bestat banjit no kinong mi khamat ro ngide ban hikai na marba haga jing pule jungi ngi omat ka we na ki subject apo ka political science mo te bangin set upright ya ki guidelines na ki principles kumno baka sensyar ka khadar kan yai baik dei nam kata ka jing mut jong ka politics hagi jing stu jung kat kong definition ke basempul ke bangala banai te kinong hikai jungi asnga bonong tanggane ba lada kumunong thawain kumunong mi khamat uba kin ayenga kata ka bor ngakwa ban keren bai kinong hikai kumunong hikai bat kumunong hikai uba hikai kelai kinong hikai tingas ngeu uba ngidon kamban le ai na ka banta jungki ka tulop jungki ngaban perkhat ba nyim dei ban le menti ke jabing menti ki skor ki khmat ban aba pej rungim yo I namar ba balai tiap ki don ki school ki balong go school ro ki bang syam ka por bang lek visit ki school te ngidon kam ban avoid gitu ngidei ban strike a balance bagi nong hikai ki dei ban don biang kat kum ka enrollment jong ke school bat ka jing don juki kena kenthe bat senrang te kinong hikai kinom yo borre lada ka tulop jungki ka duna lada ka education policy jungi kam long ka babiang ngidon kam on upgrade according to the signs of the times especially for the teachers because teachers are the torch bearers who can create the bright future of the children and also the future of our country the future of our state te kum kinong hikai ngakermen makin long ki bru ki ba la sya ban hikai hakane ka dong ka than jungi haka jela jungi ba lada ki ai nga ka bor ban makiru kin ya lap lem paranong hikai te nganom klet dalilai ngan sa go hand in hand with them ngan sa trelang bat ki hakano ka klimat ke bagi don kam ngin ya trelang ban pen sngap ya ki bor ki bangi dei ban le ai na ban ta jungki phai biang semau ti mo hamau hati de tam hati baro khoi
report tu di konstitusi mah kadang kerja keren ba kipai ba siapa bi dak pisam nam taban yo e kabut ki kertong ki penbi kipai ba dak pisa hama TV fi kumno kalau mumta Hagajing UI bat kejing yat bat kejing syam junga kini kisnam ka meladap hoj yang kubur kalong kumta bat kamdai tang hamati UI bat syakiwai ki distrik lane syakiwai ki constituency ro hoj ayat kumta tang ba hagajing yai lenti junga nya tengah wan naga longying kalong sem kebeduk kat ba ngalai kat ban pendap penbiang ya lede ada ngaperkat ban pendap ya baro constituency nganam la laga tulop ke banga trei manga bat nganom pendon kam hiru daga neka buit ke bor jong ke pisah namar ba ke parti BJP jongi kadai ke parti ke balong anti corruption kadai ke balong pro ya ke development tengas ngau banong ba ke parti jongi bat ngai dala de kumu wei naki kertong bani khun bawan nagi ngesam ke beduk ngakwa bani kai ki pai ba kumbong Pope Francis kupa bukuj wangumne Kibriu baro ang na slapertay kidon ya gador ngim day ban ay lat bangi day ban long kum katiar kaba ngim don dor ay te kinong mau hati kinong song jong gajela Meghalaya ba ijungi da kaba burom bad da jingkerpat sngeu ba wat nam long kum katiar namar lada hak ne ka election lane hakino kino ki benta ki office sarkar lane kino ki ba le bribe ba ai da ka pisah kan sapen pisah ini te ka pisah kam dei ban long ka main factor na ka benta bangin yo kita ki nong elam ki baba bangin yo kita ki briu ki ba sungthu ban pendon kam bahai ka ladang i sim da ka pisah ngi terwa da ka pisah te da ka ei pat kenyen ai ka development nomor ya ka klik jonga jong pi latit la penchong dor da ka dor jong ka tu pisah ken mau pi ki lok baro kam tam ha ka dong ka them riboy jongi na kerpat kam tam ki nong mau hati babaro ki ong ba ki nong mau hati ki bit ya ka pisah ngam ong ba ki bit ya ka pisah ki don ka tu ka ne ki lidar na baro ki parti ki balong ki ba let's say ki ba pendon kam let's say ki ba yat da kata karukom Henry ngam tharai bat ngam kubur bagi pai ba barit pa ro kinong sung ke mahati kin yo ban mat ya kata pisah lai tang itu gelidar ki bala hek po ki bala dap ki wi sibun te kitu te let's say ki la yo tenga te no nganom pendon kam ya kene ka bor ka jong ke pisah bat ngan saong ba ka manufacture kanom hikai ya ke mahati mentak kenti kan sa hikai tang da gejing syampang jongki tang da gejing riblay jongki gejing kelag bamut jongki nomor kat ne la jot kat ne la pra kat ne la syai beng kat ne ngidang sa ka umdum lada ngayatu bun ma kisnong gi bangla yo ban yaj menta chispa saupo nyau sapu pra na ka chispa san pulai san pinyau tuli kisnong ki bangla yo syabun yu kujat don ki jaka ki ba ni haban ngam na ni haban yaj da kejat ngahaban samit teng hapo mau hati pitip buat kidukan ro dal ayat khamit ngim dan dukan haban syak tangan te ngatrai kinong mau hati ki sutu kamba kata kepisah kanom kor menta kenti ban ngakerpat ya syabar ro ki kinong tebut aga jela Meghalaya ba ijungi sungau bahakiar namar baladangi pendon kam da kene kalong syak ba mai kalau wei ki kun ki kiti jungi iya ka klik jungi ya ka dor jungi la syak tit da kepisah tapi ngin pentrei pada ka ei ken hadin da ka tugas skim development judon mau bawan IAP ka ba ma kalong kumne gen habaki ai nak ke keti ka khamat keti na khamat mar khamat kumne la ne ki ai kumne gumtai Henry ki simpat na din ya ka hok junga jung pi te ka tagen kalong ba sung sipat la dangi jaumat hadin bala debja kalong ba namar bangi yu ka lane ha ka wa ka betuj ma ka tu ka wa ka besungur ngi yu ngi penjakri ada ini am Henry da ka wa bangin yu ban yu biang sa sisin nginam yu tingi dei ban long kum tu ding bilat ba klan uban yang marwai ro ngam salia bangin trei hok bangin leba ba dei bangin yus da ka bor jong ka pisah lane da ka bor jong ta ka spa ngidon kami ka spa mensim
bat kata kaspa ke ba ngila ban syakri ke nam ta jungki ke ba ki development jungki baro ke ba ki don kam shisha kat kumbala sanction hina ka skim mo lane na ka sarkar kedai ban poish pai ba telada ki pai ba ki sung thu kata so ba ai kum yanga briu berit ban trai na ka ban ta jungpi ki briu ki berit kenang bangin ya kiulang ke bangin le ya kata kam te jing tmu ki jongar bangawan chene amdei bang kwa bangan long pau nam ya lade la ngan sungau ba bangan long he long han ngakwa ba ngin syakri para beduk para ba ya don kam para bangin ya sung thu ya kata ke jing jungi wei pe wei te kata ke ba khamat da ba kawai na ki jing jong ki pet ba sti sa ka than mo hati kadai ka jing ya kajia pu pat ka asam ki pet ba ki sya pendik na ka por sa ka por ka asam ka ik ba pi dan bat kran khalor ka ni ka mat bi dai ka por da kata kadai ka mat ke bala sateng lapalat yaki san hosnam mentah kebangi layo kum ke jelak bapura handrai klem uput usam ubobit ubobiang te kata kadai ke jingkit ke bakhia ba te hapi ki pai ba anong mau hati bot ke jela Meghalaya ba ijungi baro ngapan ke jingkerpat ke jingkerku kerdo jungpi namar ke mau hati constituency ke bahap haka blok 2 jong kena ke jing ya kajia hapdeng ka Meghalaya ba Assam hakini ki than border areas mo te palat yaki ni ki snam ki bala dap katne ngimpat yo ya ke jubab handai dang don be hapdeng udak jingkli jong ke jing shong sir ke jing ke jing stom ke jing pang jong itu ki breu om tang ke jing pang mensim wat ke jing pang jong ke met jong kiru ba kumangi i ba don ki bala yap hau kuli don ki ba yap halanti ba ki yaj na kadau jong ke jing pang bom biang ke surok ba ki shong sir ha ka bordar te ki skim ki ba wan na ka jela Meghalaya but ki skim ki ba wan ro na po jela Assam ki wan hakini ki shnong ki thau henrei ki mio pat ban bam pahu lane ban bam shnyam namar ba ngimla ban tip hagno ka klipmat ba ya ka ying ka sem jungki la ban wan lit de ki pulit na po Assam ngakan mau ha ka wei ka sngi ngidang ya nya badu Dr. Bramley lengdo ngidang ya yang ta po border ba ya ka wei ka long ying jong kinong Meghalaya jungi lawan lit no da kinong Assam hakmat badon ki pulit ro te kane ka penjau mat ka pensusui kathang te lada phi ki breu na kane ka dong ka than jungi na po mau hati ba na po ka rikasi jantia ba jungi da phi ai lat ya ka parti BJP khamtam yanga uba na po mau hati ngan sabak khala ngan sa tre shisha lada ngadon ha ka bor namar bau neu pudusam hampo Assam hi kadon ke sarkar BJP but na mau hati pi ailat yau BJP ban job hagne ka kenti ngan sabu akhmat bangan ra ya ki jinge jungpi shau Prime Minister Narendra Modi ban ngan kran ya ki jing sha le ben jungpi ki jing shong ir jungpi ngin persyang ban ya penbej ngan sakran ngan sa ba khalai gane ngan sa persyang nadu mensim bangan don gay mensim ban yelong perlok per kita bana Assam bangin ya pen baik kloi bat kum juru ya kene ke sarkar jungi ke ban thau thamai kham tame baro kini ki ban yakhun na parti BJP kin don ke ju ke mensim te bangin rong haga kamra jong Modi lada don hidau pursa la ne kunu kuti jungi jong uhi na kene ke parti kan sai ga jubab ke babiang nang bunta ke jing don kam jungi baro kadut bat kangap kan sawan bantuj tetapi ayau syabi jong kata ga bos na mau hati mengan yo banyak direct syadu syadelhi mengan wan kit kat ke badan kam kat ke bangala ban kit hai bori berit kenang bangin ya serput serpai ke jing syutom ya ke development baro ke badan kam syapi te tanggane hi habordar ngakwa ba ke arts and culture department kariban page hapo ka senong umat ke bala hab mentah blok 2 ke badon ki maus ing
jong ki kun khasi khara jong ki khat arkur bat kekur jungi kekur mashering kebami hina kekur mersing jungi kedon hang tai u mau ing jong ki baymen ki baydot ki baykha ki kinyi ki hemen ki para junga dengan bu akhmat bom dei tang kekur jungi barok kini ki khat arkur ki badai ki kun khasi khara ki bapura ki de ki boy paka ki ba imang tai ngin sa persang ban yekren da ke jingya suntu lang naga banta ka jingsuk ka roy ka par bat ka jingya teli bangin yelong sipara da ke juk kasang te ngadon ba jingkermen ba ka jingya kajia ka jing songs irjong ki nong mauti ki bala kawar lada ngambakla saupo hadu 1,000 kilometer ngie share rengkat ya ka borders hapren ka Meghalaya ba Assam te tangganehi ngakwa ban kerpat kamtam syaki painong song jong ki thain borders borok khat ar lane hadu khat prashnong ter ki badon tu ki badang don haka disputed areas toklah ke jingmut jing perkhat jong pi pai ai bor ai sor bangan la ban le ai om kumbang yu i bahakine bun ki wei ki nong mi khmat ki bala shim kabu de ki wei ki parti palat ya ka life and rius nam ai lane khatsan khat rius nam ai hapo Assam ngil ailat ke kongres Meghalaya ngil ailat ke kongres benrul Henry kim patla ben le ai Henry menta ka kenti ngakermen ngaduai ru ba ublay un sapetin lenti leng ba ka parti BJP da ki brujungi hi bangin don ha ka parti bangin kum kin nong chong snong nakata ka thain bordar ki bahing sam jungi kin persatmen sim kum ki kren kum ngayo i jinge jungki ngin persang ban ra ki jinge jungki hakamit jinge kren ban wan ra si sendan ya ka jinge penbej ya ka jingsuk bat kham tame ya ka roi ka par jong baro kini ki nong chong snong jungi te tanggatai kublai sibun kublai sia jarngo pi baro te kublai sibun e ba ya ka por jo pi mo hakani ka jinge kren balangkot jungi ngangit ba kalong ka jing mantoy yi ki ba ba snap ba ki skothu ki sampang habia de ban jit yi ki kum kino mi khmat dengan tharai ba jo mo hati ru pej ya kani ka program go pi kren te ngin per kut noi kani ji kren jungi kublai sibun te biar bangan pan ke jingkerpan